Ei, sa shisien pat ïa phi baroh. Ka miet ba suk ka kmen ïa phi baroh. Mynta ka miet i Bah Deng Dohtdong, mynta ka miet i la poi sha shnong, ka light ruh ym don, a lip. Te dei na kata ka daw ba hap ban shu ba da i mombati. Te leh kumno mo ba ka don la ka jong ka jong ka problem. Kat shaba ngi leit ngi ïaid ka mut dap tang da ki jingduna suk. Te lada ngam pyllait ruh, mynta ka miet ka mynsiem ka ong ba nga hap ban pyllait ïa ka video mo, nga hap ban ïakren ïa ka video. Te mynta ka sngi nga don hangne bad ki khun bad i kurim jong nga. Te ka jingpule mynta ka sngi ka dei na ka kitab Phawar ka lynnong ba 15 ka dkhot kaba 7. Te shuwa ba ngan pule ïa ka Baibl, nga ong ïa phi ba ka jingim jong ngi u briew, uwei pa uwei u briew, bad ka jingmut jingpyrkhat jong ngi bad ka jingsngewthuh, ka bor sngewthuh jong ngi ka long thik kum ïa kito ki briew. Ngin pyni nuksa mo, ka nuksa ka long beit thik kum ïa kito ki briew ba sngap earphone. Haba ki sngap earphone, haba ki tem jingrwai ki shad marwei marwei mo. Haba ki shad marwei marwei, ka mut kita kiba peit ïa u ki ong beit, ani u bieit u shad marwei marwei. Peit hangtei, peit, peit te u bieit. Hynrei kim tip pat de ba uto u briew haba u sngewbang ïa kata ka jingrwai, te u shad marwei marwei mo, u sngewbang, um pyrkhat ïano ïano namar balei u pynleit jingmut beit ïa kato ka jingrwai kaba u sngap ha shkor. Te kumjuh ruh ka jingmut jingpyrkhat ka jong nga haba nga kren ïa kiei kiei baroh, kam dei ba nga thew ïano ïano. Hynrei haba nga pynleit jingmut ïa lade ba nga pule ïa ka Baibl bad nga pyrkhat ïa ka jingim kaba nga ïohi ha kane ka pyrthei bad ha ka bor sngewthuh jong nga, ka long da kumta. Te kan leh aïu ïa kito ki briew kiba kynnoh lane kiba beiñ lane kiba bishar ïa nga? Te kawei ka long beit ba ka long thik kumta hi. Kumba nga la long thik kum u bieit, namar nga long thik kumba nga sngap ïa u earphone. Ka bad kito kiba peit baroh ka mut ki long beit kin kynnoh beit ïa nga u bieit. Namar balei ba kim ïohsngew ïa kata ka sur lane ïa kata ka jingtem lane ïa kata ka jingrwai ba u sngap uto u briew uba shad marwei marwei mo, long kum ba nga shad namar balei nga sngewbang, nga kmen. Namar balei tang ma nga hi ba sngewthuh, tang ba kitai ki bym ïohsngew ïa kata ka sur te kim sngewthuh. Te ka long thik kumta ha ka jingim jong ngi ki briew. Te kam don ka jingsngewpher ei ïano ïano ruh. Te teng teng long haba ngi pyrkhat ba, oh, ba ka jingkren jong utai ka thew ïa nga, ka jingkren jong utai ka ktah ïa nga. Nga ngan ong ïa phi, haba nga kren ngam thew ïano ïano ruh. Hynrei nga thew ïa kaei kaba nga sngewthuh bad ïa kaei kaba wan ha ka jingmut jingpyrkhat jong nga, nga kren ïa kata. Kaba nga ïohsngew ha shkor jong nga bad ha ka jingmut jingpyrkhat jong nga bad ha ka mynsiem jong nga, nga kren ïa kata. Te ym dei ba nga thew ïano ïano. Te dei na kata ka daw haba nga kren bad haba nga sngewthuh ha lade shimet, nga kren ïa kaba nga sngew. Te kum u briew ba laitluid lane kum u briew uba khlem don kata ka jingshah teh mraw hano hano, nga dei u briew ba laitluid. Nga kren katkum ka jingsngewthuh la jong. Te nga khlem pynmong ïano ïano, nga khlem kynnoh ïano ïano. Te dei na kata ka daw ba balei ba nga hap ban kren haba nga pule pat ïa ka Baibl, nga ha ka jingsngewthuh jong nga ka sngew ba ka long kumta. Te lada ka jingngeit ruh, haba ngi ngeit la ka jong ka jong ka jingngeit, te yn pher aïu? Uno uno u briew uba leh, te ka mut ka don ka jingsngewrem. Hynrei ïa u briew u bym leh kan snoh aïu? Te dei na kata ka daw mynta ka sngi ngan pule ïa ka kitab Phawar na ka lynnong kaba 15, ka dkhot kaba 7. Ki rmiang shyntur uba stad ki pynphriang jingtip. Ym dei kumta ki jingmut ki bieit. Ïa ka jingkñia uba sniew U Trai U Blei u ijli. Hynrei ka jingduwai uba ïaid beit ka pynsngewbha ïa u. Ïa ka lynti uba sniew U Trai U Blei u ijli. Hynrei ïa uba ïaid hok u ïeit. Uba ïaid sakma un pdiang jingmaham. Uba isih jingsneng un ïap. Ka nurok bad ka ñiamra ki paw tyngkreiñ ha khmat U Trai U Blei. Katno lei lei ka dohnud briew. U riewkynshlei um sngewbha ban shah mai. Um treh ban ïalang bad kiba stad. Uba kmen ha ka dohnud u Uba kmen ha ka dohnud u phngaiñ ka khmat, hynrei haba diaw ka dohnud ka mynsiem ka jngan. Ka jingmut uba don jingshemphang ka wad jingtip, hynrei ka shyntur ki bieit ka bam da ka jingbieit. Ïa kiba shem lanot baroh ki sngi ki long kiba sniew, hynrei ka mynsiem ba kmen ka ïa khawai lynter. Lah tang khyndiat haba don ka jingtieng burom ïa U Trai, ban ïa shikatdei haba don ka jingjynjar. Lah ka jingkhawai da ki jhur haba don jingïeit, ban ïa kaba da ka doh masi sngaid haba don jingïashun. Uba dom riang u kynroi ïa ka ja, hynrei uba jaijai mynsiem u tem jingïania. Ka lynti u jaituh ka sanyum da ki shiah, hynrei ka lynti ïaid jong uba im hok ka long ka surok bah. U khun uba stad u pynkmen ïa u kpa, hynrei u riewbieit u ibeiñ ïa la ka kmie. Ka jingbieit ka pynkmen ïa uba khlem jabieng, hynrei u riewshemphang u ïaid beit. Khlem wad buit ki rukom trei kin bakla, hynrei haba bun nongai buit kin ïaid bha. Kaba nang jubab bha ka pynkmen ïa u briew, bad shi kyntien haba biang por katno ka pyrkhat. Ka lynti jong uba stad ka ïalam ïa u briew artet sha ka jingim, ba un dup lait na ka nurok shapoh. U Trai U Blei u pynpra ïa ka ïing uba sarong, hynrei u pynneh ïa ki pud jong ki riew kynthei. Hynrei u pynneh ïa ki pud jong ka riew kynthei. Ïa ki jingpyrkhat uba sniew U Trai U Blei u isaid met. Ïa ki ktien jong ki bakhuid u sngewbha. Uba lalot ban ïoh bym hok u pynjynjar ïa la kiba ha ïing, hynrei u bym treh bamsap un im. Ka jingmut uba hok ka jubab da thew, hynrei ka shyntur u riewsniew ka ju phlei ïa kiei kiei kiba sniew. U Trai u jngai na kiba sniew, hynrei u sngap ïa ka jingduwai kiba hok. Ka khmat ba ïeit ka pynkmen ïa ka dohnud, bad ka khubor babha ka pynkhlaiñ ïa ki shyieng. Uba don ka shkor kaba sngap ïa ki ktien sneng babha. Uba don ka shkor kaba sngap ïa ka ktien sneng babha un long lok bad kiba stad. Kat uba kyntait ïa ka jinghikai u isih ïa lade, hynrei uta uba sngap ïa ka jingsneng u ïoh jingshemphang. Ka jingtieng burom ïa U Trai ka long ka jinghikai ban stad, bad ka jingsngewrit ka wan ha shuwa ka burom. Kane ka ktien U Blei. Nga sngewnguh ïa U Blei. Te mynta ka miet ka dei kaei kaei ka miet kaba ym lah ban mutdur mo, ba barabor ki video bad khot ki shai, mynta ka miet bad ka dum kumne, paw tang ki khmat bad ki bniat bad ka dur. Te ngin sa ïakynduh pat la shai, namar mynta nga wan sha shnong, hynrei nga hap ban pyllait ïa ki video namar ka mynsiem ka ong to kren mo, to pyllait, te to pule, to pyrkhat, to puson, dei na kata ka daw nga hap ban pyllait, te phi ïohi ba mynta ka miet ka dum ngaiñ ngaiñ. Te nga ba tang da i mombati. Te to ngin sa ïakynduh pat, ngin sa ïashem pat. Te tang kine ki kyntien, khublei shibun ïa phi baroh.